Explore Kapatisi TV. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Kajing bamdon ni kajing ket kli penliaran penban ikajat penru jongi kini gidi gidur ki pla sapriang haki social media ya ka bagi nang wan Jngohkai haka ni jela jongi ki let ban sha shondur haki Jaka bajubu ikiriam tanra jongi ki khasi jan hamban lagi Jaka Jngohkai ki judon ki Jaka babu ikiriam tanrai khnang bagi nang wan Jngohkai ki nyop ban phong bat ban shondur kat kum kador balabu bat bakin saken mauru ikajing wan jongi shaka ni jela bat bakin nyo yutho khana de bat ban Pynïaid bagi phong yakariam tanrai jongi khasi kinong Pynïaid yakini Jaka riam tanrai tla deban batai benya kanu kariam ka bagi phong gikin thei bat kanu kariam bagi phong gi shinrang bat kimde hiru ban ailat ban pin bakla yakani da ka pin phong pin ban ya ushinrang da kariam kin thei namar ba kayalam pin ban sha ka bakla khamtam e ha ka bia dei ba ka jinglang jingriam tanrai jongi ai bakan dia khubor kan poi shaka skor jonga sarkar bakan bu deki kendon ki bating e yeki Jaka Jngohkai namar ba hab ban kenno yeki Jaka Jngohkai ki blatip hende ki le kumbam tip om ban kenno yeki breg buan nabar ki bam tip shaphang kariam tanrai kala ban long baki nang wan Jngohkai ki pan daladi ban phong yeki jan kin thei henrei ketika Kamram jengi nong Pynïaid banom ailat ban le komta